Kublai pi bar pelok ban wan sekena channel. Ki khobor jong ketmam ta kasngi ngabas ngap baduk kabukut. Ingin saya keren ya ka jingcia ka ba hebat ka ba shirkhe tam ka bala jia menta kasngi. Hak ba ki khobor jong ki jingsha thombor ki jingpte bat ki jingsiat ki ba jur ki wan rung. Kane ka jingcia kala ban penjur ya ka jing e hakaleng ka prthei. Karkum ki khubor laong ba ka jinghiar thma ka bajur kala jia mentag ste paha ka jaka badon katma da ka ba pendon kam da ki missile ki drone lane ki tiar siat ki bahe layo i ya ki jingthe ki bajur ki lio tdim bat ka jinglong jingman ka bashat ke haden kane ka jingsha thombor ki tlong khubor na ka thain ki ya thu ba kane ka jingsha thombor kala jia ha ka jaka ka ba don kam bha ha ka ba ka don ka jaka sa sipai kalanti penbiang marbam lane ke jingte ki ba kongsan lai thu ba ki don kato kanne ngut ki briu ki bala mansau ha kane ka jingjia bat ki khobor bala pentikna ba ki don ki ba mansau ru ki dang wan na ki kato kanne ki jaka la pha mar dor ya ki bor ya rap ba kerki shakte ka jaka bat ka jingpla im ka dang ya shikman la penmi ru ya ka jingpen lip boarding ka jingpen thut ya ka jinga de bat ke jingma ham ban pen kerja jaka haki jaka ba marcan ompat don kaweru kaliang kabala pediang ya ka jing kit kli kaba pura hadu menta hnre ki nong page binia ya ka kam sipai ki ong ba kane ka pau kum ka jing sha thombor kabala thmu om ka jing the kaba shu jia rangkat hadan kane ka jing sha thombor la pen bena ya ka jing pen kre ka bajur na baro arliang kane ka jing ja kala pen mi ya ka jing sngaw khia jong kiri ka perthe katu kane kiri kila ai dak ya ka jing don kam ban pen long ya ke jing yalang kerki bat ka jing ting ya ka jing jur jong ka thma kala nang jur parlok kane kam de tang ka jing jia re kala ru ban long ka jing ma ham ya ka jing ya kan at ka ba khrau hagis ni ki ban sawan nag ban ta kum kine ki jing pen bena ki ba shisha bat ki ba state subscribe ya ka channel like ya ka video bat share ya ka jing mut jong phi ha ki comments